kakong IT lengdo molong Director Katanat Fisheries Kasarkar Jala hakajan me khandro trek na weng archer fue college ben play kedukan dedo khaim kawandami aquashop harinja shulong yakni kedukan na ditry do ba hamar bomot maring ubolaong ba kajingthu ba play ne dukan kalok manirab iginong ri dokha kiba shim gine kam kum galat ben penimja yeledi hakni kedukan gidon dagi phau chaj kijaj dokha nadu ki khabam phlang khadkhar khaba khapamplet pat kiwe Skill ki prepare bala bani arab kini ki entrepreneurs la kalong hakani bani dok khaim la kalong haki ornamental fisheries la kalong haki fish retail outlet baki pun ki lat bani arab kam ki kalong kan usaha ki kena ki ba istong hi bani ki kam ki jam ta balang ba kini ki jam ba kini hi kan usaha bani la ban jai hi la ka jong ka kam jam di abang syongkai bagi sebenarnya bagi semua ba kono do baslang bagi lehi kani kalau kon besar kam tam ki kala samla shrang bakan thai joka jela jungi bakam don ke bae she kan tien ko ban ong ba ke fisheries department leng ba kami Kelaya state aquaculture mission kajing tu jong kani ke department jong kani ke mission kalong bangin la ban penroi yang kita kha agai rijala la jom kanang bangin dom kam shu ban shim la ni ban thiet na ka bar jong ka jala de ha kani ka phang long ba commission one I mean ahat ladu bang yo ya ka state kum ka statistics kalong kum ba sawaja metric ton bana ban pinni do kha ka jala de leng ba ka state aquaculture mission pada mission one ila hadu khabi hajar metric ton bentah nomor bagi pun kita ki gas dan ibun kita ki bentah bagi dam guna ka mission one dan ta kadang ya ka mission two bagi cemui ko mga ngolong bagi dom kam shu ki do kha na ka jala na shabar jong ka jala re bagi long self sufficient bagi biang hi ha ka ri la jong ni ka wandami aquashop ba plim ta sni hane kerja kedai ka wei ka kerukom dei dok ha ka bangi khot aktin nong wei live fish vending center kemud ni dei ki dok ha im hang ne kani dukan ini ki consumer la ne ki customer ki bakwa ban pit ni dok ha ki kwa ban pit im ra sing ban pungkuj namata bakin bam kila nalor kata la ki ong ban pungkuj hang ni ha po center shop ru kila kani ka dei ka wei kerukom dei dok ha ka ba thmai mat kalong ka ba nang kong ru po Shillong ha East Khasi Hills te kanong idap ta kadik men ba kani ka wandami aquashop ka yo ijngai ban penmi kum gini ka jaj dukan ka bala ban mento yo ba kinong bam dok ha ban yo gi dok ha ki ba long fresh ki ba long food ki ba long suba bam nim dan su ban kho nyo kan tam hagini kisnam bangila iba ba bun ki jing kenlo ba ka dok ha ba wan ra ka sabar ka don ki formalin te kani ka dukan kani ko kom dei dok ha kala pentikna ba ka formalin kam don ha ini ki dok ha ki badai ha kani te kani ka long ka jing mentoi nam ta ka jing ko jing the jong ni ba bam dok ha kan social log le ni ha ka jalahi borok ka wai ka jing thu jing ban play kini ka dukan ang ne ka long bangin wan ra ki dok ha ki ba penmi kham tam ko ba penmi ki nong rep jong ni ha bangin pne yo ya ki ba kini kita kha ba penmi nong rep bon sen ka market ngim don re da ka jing play jong aku me kini ki jai dukan long dang yo ya ka platform ka market platform nam ta kini ki local fish ki jong ni te ang ni ngi bu ki dok kha ba si ong ten di kha dakhar kha bang plang kha ba kha bau kha plan kha dakhar ang ni pin yo live spa arpo kilo kha bau sauce spa kilo tu ki karet arspa sanpo kilo kha pamplan arspa prapo kilo adu sitol ribu sitol praspa kilo te ka jing temu jini temut bangin penyak yo kini ki do kha lokal jini kumpul akran dari director mana te ngangi skam bagi pai ba kini asno ti bangi namba ka jing plia jini kini dukan
bagi ni rap lem kenang bagi pai nong rap jengi ki bari kini ki dok kha bagi dang yo mensim lada kiri kim la bandi ka jing tres tom jengi ka long len elot re kan ni jing perkat ka jing kerpat janga jadi pat kasih bayar jengi betul ni asna tilang bagi nyarap lang ni para nong rap jengi ini tiet ini dok kha lokal jengi kam dai ka dor ka barem minamut ki perkat ka dai ka dor ka barem re kam rem ka dor khar tang lai spa arpos kilo khaba tang khabang plang tang lai spa kilo khabau sau spa kilo kam dai ka dor ka barem ka dor ka long ka tap ha tiang ni skam bagi pai ba hi ki kawai ka dai na ki pai ba da ki pai ba ki sna tilang ka jing tmu ka jing seng jengi ka long len ha baro ki len te da ni ngim la ban promote ka market jengi kalau kita rap beli hi kila don lupa ka jing du nong haba sanu kini dia kita kha jengki relem ba ka jing plilat jengi ban punya yo ni kita kha jengi dang bun cucu ki badang mi sakman ki kena ba mi kam jam ki badon ha kisnom ki thau jengki ki badon ni ki pu da kha ki sedang na beri kita kha ta kila don lupa ka market don lupa ka yo jeng ba maring kina ning ku slide le yo ngi di ai ba maring ado jengi da ka bi si kwental ngi tiet be sen tiet da ka mi ar kwental si sen tiet la be bende ila yo lupa ka pisa re kata berkhoi da ki pai kasi bayar ngi ki slot tilang ngi nang me pisa stien kam le na le ka pat ik pai ba lemba ka jing yarap jampi ki media pen sapriang le be ne khobor sa baro pai kasi bayar ngi motor ni snot tilang ini snot tilang begini rap lang iwe prakasi tada prakasi ngi rap iwe kene kede kecing mentoy ya hari bekerja beriu jengi kabar kentiu ya kam kayo kakot kahi ka penting hari aja beriu kita lokal jengi ke transport kam jengah kadan tang lai po kilometer sau po kilometer kabar jengah tam seduk sebab kaji kumbangi singli sebab kaji kabar jengah tam kede kum sahat maudan sia sentung kum seduk siapa setengah satu jalan pet kita bilang diong ki jengai rikim jengai kita tang 30 kilometer 30 kilometer kim jengai kata itlas tu pa ka jingram ka petrol ka pliang rekni ki buan nabar plus tu ki spa di hajar kilometer ki ban de ka dor ka kha jingi tang na kata ka tur la ka tap kena ka kha baguan ra nabar re ka transport la rem ni pada ka transport ka de ka ba kabajan dengan lagi nang rap ngim tan kam meli 10 kilometer ta 10 kilometer na po pung jengki ngin wan rak sene ke jinglot kalang ka baduna lata kada ka dor lokal jingi ka long tap